Kade lengba baro ki kiba ngaladu kiba lapen lai lo yenga. Kane kade kajing thokana shapang kajing la bansha par kajing stang kabathamai. Kane kade ka real life story jong ko wei ka kanthei kaba nganshu ai kertenge ka kamaya. Nga yatho ipiba ngalapan ya ka jimbit na kane ka kanthei ban upload ya kane ka video. Bat ngala kula reka ba ngan om yatho ya ka kerteng bat ya ka snong jong ka hakane ka video jonga. Kane ka kanthei kade kanong ruai jirwai. Kabriu kabayo i ya kata ka jing itnat haga perthei. Bat kadon kata ka jing ide ka ba jeliu bha bat uwei ubriu uba ngan ai kerteng u Arjun. Kanang ba nom yade bat nur bat mo. Kane ka maya. Kala perkhat ba kala shem ya kata ka jing it haga ji imu jongka. Man laki por ki yai don rengkat. Kat shabaki lek kat shabaki wan ki don rengkat. Kiasam dia kata jinger ke every small act. Lani haman lagi kam kibaret kabaki le ki pen i ya kata jingshanya but ki jing posnyo. But kiasam ya kata jingnya posnyo. Kidon ya kata plan nakabenta ka lawai jongki. Wat la kidon ya kata jingnya per haki bon teli kiliang kalak bandai hayeng hasam jongki kalak bandai hakarokom nget jongki haka jingai ke jongki but karukom im ke jongki. Henry namar jong ke jingin kila wenglut syarut lane kila kenre lut syarut ya kita ke jingnya per. Kidon ya kata ke jing po osnyu ya ke jing im hakaba kin san lang kin yait rengkat ki jing kular jong ke jing ik ki jing kular jong ke lawe ba hisen pe om idon lat show ya ki bakin dia klat ki ya yait kumne dakisna. Kilong kita ki bomla banyak lat. Kila sengau shengai, kila sengau scam, ba ka jingi jengki ka longkum kata ka jingyat hokana ka bom don shu kata ka jingkut. Henry, teng ka jing im kambut ya kata ka jing tho ka ba ngilat ho. Teng ka jing im kam ai ngi ya ka ka bangi pan naka. Nyimut dakung wei ka longpat dakung wei. Kumbaga ketien ko ong nginang mut bau de usop lang penbande usop ngang. Tila jia hakwe ka janmet kadba kidange shongkai. Kumba julong himan lagi por. U Arjun ula ya ka phone jungu halor jong kami. Kala bande ba u klet lane kan mau. But hakum kata ka por kawan kata ka notification hapo jong ka phone jong u Arjun. Kabapau ya ka kaba kating Henry kala kentet menget ya kata kabaka yoi hakata janmit. Kala yoi ya kata dak jong ka jing sha shet kala. Kadur bar ka kerteng jong ka wepat ka kenthe. Ka donot ka jong ka kala pat kat ba ka perthe jong ka kala khi haka jing sngap jar. Dei hakata ka klimat ka maya kala sngau tho kumba baro kita kiba kala tei haka ji im jong ka kila pralot lengkot lengkai kila pait lut kala sngau ba kala rit bat ka sngau lerai man lagi jingkular man lagi klimat jong ka jingrhe baro kila longkum ka jinglam ler ka basyurhe ka maya hakum kata ka por kam tip shu syai bakan lek syai bakan pai kat syabakamut ban pai ka kenduk setang ki jing namar ba kala syanya telilut kala ai tilut met bat mensin ha u Arjun kala telut ya kata jingit ka jongka naga benta ka jong bat hakum kata kapor ka kan mau balai umju ya ka fun jong menuru umju ya tho ya ka syai ulet syai uwan bat hakapor baki don rengkat umju ya tho lani umju pen ya ka fun ka jong man laki por ulet uong hanaba ulit tray lay bila ting u off ya ka phone ko jong hagapor ba ka phone yu shim ya ka phone uong ba udang bon kam kwa ban penwit ya namar ba bon kam Henry menta kala sngau tholut ba gitu ki baro kilong kita kidak kishin jong kata ka jing shet syukur jong yaka hangta ka kan malut ya ki ba ulale kakan malut ya ki baro marka bu ya ka wei ka jingkali balai ule kum ne nga
kumno unut bantok an syukur yang kumno ule yang kumne pat balai ken ule yang kumne kumno ula banle yang kumne ka jing im jongka kadon ha udak jingkeli ubah heba kumne kiya kita kisngi ipor ki jongka kala sngo lamwir kat shabaka lek kat shabaka phai ka sngo kumba ki bru ki pech shaka ka sngo kumba ki bru ki ya thokana shapang jongka na markat kitu ki jingi ki baki ya don menshua mentah ka lompat markhong pong kisngi ki kala shakatayo bat katayo syaki benai kamaya haka jingkut lat ka lek panwat jingerap na ka perlok kabaya jantam haka jing jongka kasara ka snap kadba kamaya kapat ka penpau ya kata ka jing bitar bar ka jing sngosi jongka kasara kamle ARM Henry ka snap ya ka kawa kamaya ka yatho ya ka jing sngo jongka ya ka jing lap jongka ya ka jing kendo jongka kamaya kala yale persya ya kata ka jing sngosi ka bu ya ka jing keli ya ka dor jongka ya ki jing rai ka jongka kala sngo kumba ka jing dom jong ubru uba kalong menshua ki perlok jongka kila penslur ka bakin pelat no lene bahkan no yau and let go Henry man laki por baka persang ki jingken mau ki hebat ya ka kum kamerau kumne ki ya kita kisngi ki por hakabe kesi kata kasara kala keli na kamaya ka ka baka kwa ya ka bahkan let na ka penta jongka kasara kala penslur ya ka ban shim ya hulam bat kakot kasara ka ong ha kata por yo le se ka jing pen pau ya lade ha ka kot sada kala ban pelat ya ki katto katne na kita ka jing sngosi jongka ka mayaru ta ka jing sngorit ka pediang ya kata ka jing terwa lane ya kata ka jing ajimut jong kasara daki kiti ki bakhiyo kala stang ban tho ya ki jing ruai lyrics hakaban nengkong kala stang ban tho ya kita ke jing tho ki balong ki jing dom ki jing bitar ki jing sngosi bat ke jing do Henry kat bagi sngi kinang yaj ki jing ruai kila stang ban kala ki sur kila stang ban wan biang ha kata ka kot ba kata ka maya ka tho kala shem ya kata ka jing itnat ha kata ka jing paj ka jongka ka jing khlan ha kata ka jing mong ka jongka kala shem ya ka lenti ban lek pai biang shalade but hadin jongkane ka maya kalong unstoppable kam shem la sange sho haka ji juga kai ya chakmat hadin kattu kat ni por ka maya kala shem mentah haki senjing competition kibriu kila stang ban sngotenat biang ya kata ka sur jing ruai jong ka maya but kattu kat ni ngut kibriu kila khot ya ka bakan ruai kala yo ya kata ka jing shai ha kata ka jing ya lenti jongka jong kata ka kam ke jongka ka jing sngosi jongka kala kelalong ka ka ba itnat ka ba la ban yo ha ka jing sngosi jongka kala shem ya ka sur jongka but ha ka sin ka ba nengkong kala sngo tho ba ka bor ba shisha jongka kam shong ha kata ka jing bat ya ki ba la penmong ya ka Henry ha ka ba pelat ya kita ki ba penmong ya ke jing jongka kala nang ban pelat omda ka jing sngosi Henry da ka jing pediang ka perkat ha ka por ya ka to kentin ka ba ongkum ne kan mentoy ayu yang bangan sngosi ngamla ban penyap ya ki we da ka ba ngam di bi halade kamaya ka snap ya ki jing wai jongade ka ring mensem ya ka jing lai lu jongka ki khmat jongka kiba hisen kesngi la terkhong da ka jing sngosi menta la tengshan da ka jing la bansha kadba kamaya kadang mi na po jong ka studio jong ka kata jengit kala sngo ya kata ka jing suk ka ba kampat du la menoro but kala sngo thu ba teng de hagi ki ba ngidu bangi shem ya ka jing lai lo ka jing du kala ban penpra yangi hot nimla ban len ya kata Henry kala ro ban pelat im yangi kababu yangi hagalenti ban lap mano bangilong shisha ngimla ban te lakam lane ban kontrol kumno kiwe kinle yangi Henry ngila banjit ya ka ka ba ngile
da ka jing ngau si jongi ka shong ha ka bor ban long ki ba lai lo chisha perkhat ela ka jong ka jing da ka ba pediang ya ka jing ngau si ba himat bat da ka ba perkhat ya ka jing ko jing hia bat ka jing lai lo ki badan hapo ka wei pa ka wei ka jing du kum kamaya mangiru ngila ban penkela ya ka jing ngau si jongi syakabor ya ka jing mong jongi syagi khana syapang ka jing na ban syak hari Japan kadon beta karukom handai ka bagi khot ka kin sugi hakaba ki penbha ya ki kiu ki balapan pait ek siar haka jaka bakin bure ya ki kiu ki balapai lene ban bure ya kata ka jing pait jong unu kiu lene kita kimar ka ba kodor kishna ya ki kiu da ka ba pendon kam da ka kesiar ban penbha ya ki da ka ba penkela ya ka wei pa ka wei ka dak jing pait sya ka jing sakhi ya ka jing la ban yeng bat ka jing itnat ka jingmut ka longba ini ki krak ki ba ban pait shisin bala pen thamai ki kelalong ki ba kham kodor bat ki ba kham kerpang ban ya ka ba ki long menshwa kumba hakit zugi ka dak mongjong kamaya kam shem long kata ka aka ka ba dei ban puri Henry ban puro haman la don kita ke jing jia ki bas ngusi haman la don kita ke jing sya shat kala kan e no ya kata ka dak jing mong haka men sem ke jong Henry ban ya ka ba island ya kita ki dak mong ban batai ya ka ji im jongi lan nikum kata ka jing terkhong ba syarkhe kamaya kala pediang ya kita ki jing mong haka ji im jongka hakaba kala jet ban penbha bat kita ki dak jing mong jongka kilong ki kabuk siar nak benta ban penlong ya ka bakan long keberu ke balai lot taka jing slur bat daka jing it yalade kala shem ya kata ka bor bat ka jing it nat hapo kita ki shing jongkahi kumtaro ko ki perlok ki bi ija ke jonga larafi kendo ya kinu ki jing syae ki jing pat haka jing in jongpi what ai ba kita ki jing pat kita ki jing ngausi kin define dan kin batai ya ka jing jongpi Henry to pen kala ya ka jing jongpi to ai ba kita ki aka ki ba phiken to haka jing jongpi kin long kum kata kalat ban penlong pi bam papinlong ki beru ki balai lo lada usamla dan ka samla jongpi ki e no pi wan nombon than Henry to pai sila ka jong ka jing ka e ka jingla ka bakarpang ka bapidan pato long pi ki balai lo ngin sa kendo pi ka bibat ki video tada hadu ko kapor bye bye stay safe